Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang sebai pi barok syaka bati CTV rengkat bat kimat jangan ni ke janmiat sengiyo renghap ke shi Tarik kun Nailar arhajar arpun rio kimat Khubor na ke Jylla kumba prateli ki yeng dieng tap shiliang ki badan harilbong zigzag road hagalenti banlek sha Arts and Culture Hall badan ka yeng dorbar tawan ke bamenta kila ingkong na ke jingplo ding ke basyirkai ki breu ki basa hakane ke jaka balaja ke jingplo ding ki de ki barjala ki balong tang ki nongri masi kane gelaja ne ka por kumbal lai beje no paisni ki pulit ketenat fire and emergency service kila lek ban pelip no ya ka ding ke baklang shwa bakan por ki weipat ki yeng ki badan markap kaseng Congress kala kena baki kendon ki bala besut haka jingpen baik temai ya ka Foreign Contribution Regulation Act da ka sarkar NDA bala yalam da ka BJP kadai ka thma persya ya ki kenhon nyam red pai ki badan hapok kari India Vice President ke Meghalaya Pradesh Youth Congress usamla ban piralang basayomoy ula ong baki kendon ke FCRA ki bamentah ki khanglat ya ki balang kristan ban pentulun ya ki kam syaki jaka nong gendong kum ha ki jingkli ya ki jaka ai jing sumar ka jingseng ya ki skul bat ki wei ki kam ai jinyarap ya ki parabrio ki khon ki hajar ka hima langrin ki la keno ba ka executive committee bamenta jong ka KHADC kala persyang ban yalam baklai pat ba jong ka hima langrin da ka batap et miau ya ka jing pendon kam baklau pa im nang tei sings im yong ya ki kam jong ka hima uba wat lat bat ki nong yalam jong ka hima langrin ula kam baka judicial inquiry report bat ka show cause notice kila kedau syai baka jing pen i ya ka jing ken jing dia na ka benta ka pisa balayo na ka baide kendau ka bada ki klur tengka kamlong setia ka basyai bat kula kena ru ba kaladon ke jing pendon kam baklaya kani ke pisah kakasi Students Union kala kan thok teng ya ki pulit ki ba shulong tang ki nong pet kaya ke jing penjat penprai ke surok halat Tongseng East Giant Hills District bala le khnang da ki briu ki ba kershan ya ka Shri Cement Limited ban khanglat ya ki ba persya ban lech ya ka public hearing bala pelong da ka Meghalaya Pollution Control Board na ka banta ka Shri Cement Limited ha ka snong Daistong East Giant Hills District u president ka KSU samla Raymond Karjana ulakan tho ya ka jing le real cloud jong ki brio ki bala penjulor ya ka surok ka bala bu jing wat ya ki brio ki badon kam ban lech wat jing sumar syaki hospital kinong yalam ka Giantia Students Union kila ujor da ka ejahar ha ka office jong u superintendent of police ka East Giant Hills District halor ke jingja ki bala jahnin ka step ha ka kinta shwaban sedang ka public hearing jong ka Shri Cement Limited bala pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board ha ka snong Daistong East Giant Hills District ya ka pat ka ejahar la mudoi da u finance secretary samla triki mukim bat u education secretary samla bocheru mi po snem haki pulit ka umpleng outpost halor ka jingsha penjulor ka kali ambulans ka GSU bat ka jingsha penmensau u nongnya ka kali ambulans haki brio ki bomla ban itu kaseng kala ujor ru sya ka Meghalaya Human Rights Commission persya yau SP ka East Giant Hills District u President ke Giantia National Council seng kemi uba sambor mileng do hau kurwo bala pha shakilat Pyrthei Khubor ula pen pau ya ke jing sungsi halor ke jing sha le don bor bat sha pen ibor ki nong shong shnong ka elaka sutnga bat shnong rim shisngi shwa ka public hearing
Kinong yalam gaseng kila lek ban aimen siam ya ki pait ba hanrei on da poi ha snong umpleng kila sha khang lenti ha ki pulit la kumbale ya ki le no bat kinong pentrem bat kemru ya u ya kinong yalam bat ya hanrengut kit khot bat nalor kata la keno ba ki pulit ki bom kila tiet ya kit khot jong gaseng kador bar snong umblai kala pen syai ha ka bay dei bat ka jingkeno uba wellborn benut uba dei uba krau ka hima sora haba kren ha ka wei na ha ki jingyalang ka balalong ha yo sora dangshen da ka bakeno ba ka snong umblai kala di do ya ka jaka ka badon ha po ka snong umblai urang ba snong ba jilen so tun ula pensyai baka jingkeno jong ba wellborn benut kalong ke babakla namar ba ladi ke jaka da ke jingtip lang jong ki pait ba nong snong hadin balalum shwa da ke dorbar pait ba kan naksha muktu yuva for Viksit Bharat kaba ars ni lenter bala pelong da ka Nongstoin College rengkat ke jingi lang bat ka Mai Bharat Kendra Nongstoin kala kut no ha Nongstoin College ha ka bala saki ya ke jingi shimata shirhem na ki samla puli ki ba mikmat ya ki school bat ki college prepare ha ka lenga sor Nongstoin kani ke program kalau long rukum garansan ban yala persya yo jingdi penbuat kum drugs lengba ke jingi ko prepare President kaseng kisamla pule kasi Students Union usamla Raymond Karjana ula maham teng ki brio ki ba ula nyo kum ki langyong hadien baka audio recording bala pha daga Giantia Students Union Shakilat Pyrthei Khubor layo sngo baka Shri Cement Limited kala thiet daga pisa 1000 tengka shikli brio daga ba penon kam ya ki traish nang ban penbon ki brio ki ba kershan ki public hearing ke bala pelong daga Meghalaya State Pollution Control Board nagbenta ka Shri Cement Limited ha ka Shnong Daistong East Giant Hills District. Samla Raymond Karjana ula ong baka seng kanam pelat suk ya ki langyong kenang bakinam la ban dido ya ka ri ba ka jai ban rio. Ka kenhon ki samla balalam kmat do samla Welkinstone Shadap kilas dang biang ya ke jingyai lenti ke bala jer kerteng walking with purpose ka ba shispa san po kilometer da ka ba bu akmat ya ka thong ban pen priang ya ke Khubor ka ba yala persya yo drug hapdeng ki kena school ki badan hapo ka Jylla jong ka snong maulai Pulit kanong Nongstoin Police Station tang hapo arab saw kunta gelayo kem yo runar ubala suba badai ubadon khti ban penyap tusmon yo ba Elben Karbani ubala real post nem karta ban ubala pen mensawru ya ka kong sel daris karsentio bat raboru ya ka kon khaddo jongki ka ba khat pras nem karta ha ka jingja ka balaja ha ka step senia jong ka life way Tarik un naitung Arhajar arpun reo hakapor kumba arbajimin step hagashnong Maurok Porso Sat West Khasi Hills District. Tanghapo arpsaw kunta bakila syakem ki pulit kila yalam ya ki saungut kinong yalam ka New Trap National Youth Front East Khasi Hills District sya civil hospital nagabentaban le ya ka medical check-up. Kipulit kila kemi saungut kinong yalam ka HNYF hadien bala sapriang ka durki bakila lek sayo muktiar na ka chamber jong u kabadon hakiting road shalong halor ka jingkeno bawla jrong kti ya ka way ka samla puli internship ban penklam ranya u hakmat kipat ba da ka ba penyat na kiting road sya sadar police station ban IT sya kipulit Arngut kisamla shenrang ki badai naga Jylla Assam kila mensau jur hadien ba ke jingye tengko apdeng ka tuk MT Yamaha ka baki syong ka badon yu number AS 28F7868 bat ka kali Swift ka badon yu number ML05M6072 hakalenti sangmen ban kiyo shalom Kani kala jaha kapor nriu shiteng janmiet hadien baga tuk kibana Assam kebadang wan pai na lum shlong kala lek ban tanra hi yaka kali Swift kebadang kieu ban lek syaka shnong Pamlakrai East Khasi Hills District. Ka East and West Khasi Dancers Association daga jingi trelang bat ka Meghalaya AIDS Control Society lengba ka jingkershan jong ka All Meghalaya Dancers Association bat ketenat Sports and Youth Affairs ka Sarkar Meghalaya kalapun kutno ia ka Red Ribbon Youth Fest
district level kaba lalong na kabenta ka East and West Casiles District. Hagani ka program la penlong ya ka marathon competition, quiz competition na kabenta ki school but college prepare ki bahab hapo ka East and West Casiles District pan la penkut ya ka program da ka groove melody season 1 dance competition. Untanya pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Unong yalam kaliang persya Lok Sabha u Rahul Gandhi negasni ula penrem jur ya ke jing tambor jong ki lekno ha Kulgam district jong ke Jammu and Kashmir kabala shim ya ke jing im jong ki arngut kinong belasni na ke Jylla Chhattisgarh bat dawaru ya ke sorkar ban le de ke bateng ya ki bodon keti. Menteri Rangba ke Jylla Kashmir Omar Abdullah ula penrem ya ke jing tambor ki lekno ha Kulgam bat ula penbana ban ajing yarap marshi polak tengka syaki bahi yang asam jong ki arngut kinong bela ki bala syak penyap. Abdullah ula penbana ban ajing yarap naga song pisah jong ke Chief Minister's Relief Fund. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ula ong negasngi baka Andhra Pradesh ka lakban long ka jaka penroy ya ka Viksit Bharat. Haba keren ha ka jingple ya ka aluri Sittarama Raju International Airport ha Bhoggapuram ha Viziagaram District ula ong ba hapo ka jingyalam jong Chandrababu Naidu bat upawan kalian ka kenhon NDA barok kawai ka tray na kabenta ka Andhra Pradesh ban kiyaw arsya ha kaliang kayo kakon. Daga jing temu ban kentiw ka roy ka par ha ka Jylla Bihar ka Indian Railways kala menjuri ya ka multi-tracking ka ba arp kundai kilometer ban penyeso na Donapur Shah Fatuha section jong ka East Central Railway ha ka ba lamang pisa kendai spa nyupun riau klur tengka ong ka kerwa Khubor. Kalaja ka jing plo ding ka besyirkay ne ka step ha ka office jong Judicial Magistrate First Class Kiran Kumari ka badan hapo ka Fort Complex ha Munger District jong ka Bihar. Layatho ba katto kan ne ki case file ki ba kongsan bat ki kot kisla ki ba rim kila julor bat kala de pilot ploy. Menteri Rangba ke Jylla Manipur Yomnam Kemchan Singh ula ong ba wat hapdeng ki jing ki pelajar na ke jing kan at jaj ban rio ki kena skol bat ki nong hikai ki dang yai beteng ban jam syakmat ha ka pule ka puthi wat la ke jing kan at ki la pentut haduk kata ya ka pule puthi ha ke Jylla Manipur. Menteri Rangba ke Jylla Assam Himanta Biswa Sharma ula ong baka sorkar Jylla kan sedang no ya ka mission Basundhara 4 haka arpusan tarik uno pra arjar arpun riu haka baka Assam kan sale ya ka jingsor jamin ya ki jaka haki khat pra hajar teli ki shnong haki sausnem ki bansawan daka ba penonkam ya ka Global Navigation Satellite System. Ka khana samari nagbentau snem arajar arpunyo kala sedang ha West Bengal nadu negasni bat kan beteng ha ki khatsan sngi ki bansawan kata hadu ka khatsan tarik Nailar arajar arpunri. Ini pai pat mentasya ki mat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Presiden kari United States Donald Trump ula ong ba ka jingter persya ya ke Iran kandang yai beteng haduk baka Tehran kanom la syu ban berengem ya ki sipai Amerika lani ban persyang tei ya ki tiar nuklear bad ha ka jo kapor ula ong baki sipai duriau bad sun kila syak penjelor syikat deiba. Menteri Kambari ke Iran Syed Abbas Arakchi ulama ham ya ke Britain ba kano ke jingi trailang bat ke US ban yartma ya ke Iran wad hapo ke jingi te jingi da kan long ke kam tombor ke ba omla ban pediang udah kedau ya ke jing penon kam ya ki ketem sipai ke Britain ke jingi ke jah Strait of Hormuz bat ke hok jong ke Iran ban yada ya la di kat kum ke ain international kat bau at Miliban ula ong ba ke Britain kam syak ban yashim benta ha ka thma bat ka jingya kran diplomatic ka dei ka lat ban penbet ya ka jingya kaja ka Staff Sergeant Angel Rampersad ka sipai US ka ba ka tenrai jong ka dei na India bat ka balawan sa sya Amerika na Trinidad na do ba ka dang arsnem
Kala syak pendon buram kum ka hero haga sngi balik on tap ya ka ha New York hadien bakala yap rengkat bat arngut ki weipat ha ka jing syak siat namding ha ka Iran. Secretary of State ka United States Marco Rubio laong baka sorkar Donald Trump kala sedang ya jing yalap Pyrthei ban penduna ya ka board jong ka International Criminal Court daga ba keno baka persyang ban pengat mokadduma wat ya ki nongsong snong jong kiri ki bomdai ki khon bat ulakam ba bonteli kiri kila kershan santeli kila mi na ka ICC. Defense Secretary ka United States Pete Hegseth laong baka sorkar jong Donald Trump kadang ye trailang bat ka Congress ban menjuri ya ka mangting ka jingyada ka ba iway point san trillion US dollar ringkat bat ka $9 billion US dollar ka jingbay ting ka shimet naki company jingyada bantai karkhana bat penmi tiar thama ka jingkieu record ha ka jingthung bat jingpenne ki kam sipai bat ka jingpen kre ban nang penklan ya ki kam sipai persya ya ka Iran ki Houthi bat ki kenhon khai drop nrei ka ni ka mangtengka kadang don kam ya ka jingmenjur jong ka Congress. Kari France kalapan klan ya ka jing kmi ha khapot bat ka Spain da ka bapha sau kan hon ki pulet ki lengsun bat ki drone hadin ba kumba nrepo jarngot ki nongwan rong bean ki la poisha siwata na Morocco bat san nyungot ki la yam kat ba kumba sau phra jarngot ki la lake paisha Morocco. Menteri Kampo Yeng kari Italy Matteo Piantedosi ula hukum ban kang sipor ya ki kapot bat ka Spain kuntup ya ki duriau bat ki sun hadien ga jingwan rong kumban repo jarngot ki nongwan rong sha siota kat ba palat sau pra jarngot ki la phai sha Morocco kabala kular ban pediang biang ya baro ban langit ba ka jingkiu kensan kalami hadien ka rai jong ka Supreme Court ka Spain ka ba penjelan ya ka rukam penpai ya ki barung da ka ba jingi ka Portugal kalapan pau ya ka jingkuslai ka bajur halor ka jingkerdo nongwan rong hasiweta ka penskam ba ka jingkmi perking ya ka kapot kalong ka badon kam benyada ya ka Schengen kat ba kadang ye trailang bat ka Spain Morocco hado live sangot ki la yam bat kumbasan phoi jarngot ki la rong hakini ki arsni. Ka United Nations kalamaham ba ka jingjulor ya jaka sam ha South Lebanon bat nabatie kalakta ya di jong palat nyau langut kat ba pralak arpuai hajangut kila lek payeng nrei lailak nrei po jangut kidang sa petwir ka ocha kala dawa ya ka jingerap ka ba beteng kat ba u Volker Turk uklik ka United Nations Human Rights ulaong ba ke jinghiar thma e jong ka ri Israel kalong ki kam ki bomman gitu gilong kimat ko play. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.